ka birthday Shibun ke jie jin kendo Langsung token lam syai Halaka jong ka man Langsung manya tu Man macam ngas ngau ban kelon Satan ki jing kolan Trong là trình yên là trình đêm ní trình sai dạo play vật bố cha điên hàng nô bên trong là nong riêng yo ba ca yi kan kalan halar mau siang tu em để tan sa rong halaka jing don la jing im wat rai marwe kapoyangi ka hadu kini kisngi wat beslam bawan puteng show jingai ka dampli min sintonga ka Kijing eba
ตัวนี้พายสุบเลยก็จริงด้วยเอาเลยป่าจงอยู่บ้านหนึ่งยายงูยังมีกูป่าไปอีดบ่มีละปละยังอีกุมกี่คนกี่จองแม่บางอีละบันดอนกุมนี้ฮักนี่ก็ยิงก็บักโคดบัดก็บักกันตังก็จองแม่ยาก็บันโยบันชักรีบัดบันปันดันบุรัมยาก็กระเตงก็บักคราวบัดก็บัดดอนบัวเรก็จองแม่กูจีสุบอีบัดกมจุฮับงี้ดอนฮักนี่ก็ปวดฮักนี่ก็ยิงก็บักโคดบัดก็บักกันตังก็จองแม่ยวันบันระยากินี่ก็จึงอาฮิบัดเรดหักมัดก็แคดก็จึงอิสไนก็จองแม่ยากบะเมมันเกิดคู่ยากีมันเป็นกันตังยากีชักนูนูก็เป็นตราบกบาลังกันเป็นดันกรรมนักเป็นตรากับบุรัมก็จองเมบัดกมจุยากบะเมมันเกรนหังยีกมกีบังเงดบัดกีบาลองยีโคนกีจองเมบังอินังรู้ยากบันอายแล้วก็จองก็โดนอูดยากบันชักรีฮอกยาเมหาบังอิดอนหังนวงโนรูโกปาเปยบัดกมจุงิวันบันเปาเกิดปังหักมัดจงเมนักบันตรากันนี่ก็สงีกับbalongกับเกิดปังก็สงีกับเมเมลาปลายังอีกมกับbalangบัดบักมกับสินอดบัดกับKJP Assemblyกิลาลาโบเกิดปังยากันนี่ก็สงียากับบังอินโยยากับบันชักรีบัดบันปันดันบุรัมยากับเกิดแตงกับจงเมยากบันนังเป็นคราวอยากินิกิอาร์ตุลีกิฮัสตัลกิบามีเมลาเซงฮากนิกดวิโลมคาซีจันเตียกับเอกับจงอียากบามีมันนังเป็นดันกรรมยากินิกิฮัสตัลบารุอาร์ตุลียากบกินังลายากบันอายากจิงชักรีนักบันตราคิกิบดันกรรมยากจิงชักรีกิบดันฮับเดงกิจิงปังกิจิงสตัมbagian yo pat ya ke jing kuat ke jing klein ke babet ke babiang bat kum jo hakani ke pon ngi wan ban ra ya usyakri jong me pastor ba me melawan ya lam hakani ke balang ke jongi baila ya ke ban sam ya ke ni ke tien hakani ke pon ke jing pen kre ke long ke jong priu nri ke jing ke khu ba ke jing pencanai ke long ke jong meตัวไอ้บิกิกันเตียนกิบังเงียสเงาเลังบ้าจงอีกันลองกับคูบอเรียงอีไว้ไปไว้กิบดันกันนี่ก็ยิงกับบักโคดบัดกับบักเกนตังก็จงไม่เป็นดับยังอีเรามันเสียมบักโคดเป็นโคดยังกิจึงหมดกิจะประกาศกิจงอีตัวไอ้บิกิกันเตียนกิบังเงียสเงากินดาลองเชกคูบอนักบันตราจงบาโรกิบดันhakan ika yeng ka bakuat bat ka bakentang dan rengkat bagan ika pori ka banangsa ngau ya ka jingkhat ka pat ka jongi ka buram ba ka jingo ngi asami nabai kini ngi pan haka kerteng ka bathiang bat ka badon bor ka jong me Jesus Christ amen. Saya sempat ngi pedang sobha ye pastor bai jungi rengkat pada perlok bahayeng jungi pada swa bangin yos ngawi ke ten ke jong boleh langbai pastor ngakot ye ke praise but worship team pan kan ai ke katutenli katu kan itli ki jingruai ke ban long ke jing pen rem sem haswa bangin yo ngawi ke ten ke jong boleh. Hello, check. Hello, check. Ngay ngồi bên play hai người por, mình lao mình bay, mình mani, mình chakri, và mình ruai, tay của khốt cái jong u. Hai người por những chim ta lang, cái jong ruai, cái mình display cái đấy, then cái jong ruai cái ba light spa ar, với mai ba ar spa frana barim.
Aku angin yang lang ni kapoy simta lang dah sur kabajam. Ngalong jong mitray Ktin jong mi ngas ngô Ka bên bao jing I jong mi Ban nga qua ban kiêu Da ka bol jing in Ba min ring kam jan Shami Right dah sur kabajam. Ring kam hajan try ba in Shaka ting na kalbari Ring kam hajan try ba in Shaka krung la mong jong ni Record kabar Shaka kam jong mi Do bin bit yang Da ka bor ka jing ay Da ka jing itray Ngayay bet shami Shim kamon jong nga oblay Ring kam hajan try ba in Shaka ting na kalbari Ring kam hajan try ba in Shaka krong lamong jong bi Aka jing snow pa ban yo shong shi bort Hakuman ka kejong mi Kang ban yo duay Baya selok ray Kung shilok ahun batin Ring kam hajan try ba in Shaka ting na kalbari Ring kam hajan try ba in Shaka krong lamong jong mi Kort pasaw Don ka duriao pa Hajing i jong mi Kan bangam la thâu sha Don jing men ba krao Kan bangam la kon Hanu ban wan shong ban Ring kam hajan try ba in Shaka ting na kalbari Ring kam hajan try ba in Shaka krong lamong Ichimtawan say sian ring kam hajan try ba in Shaka ting na kalbari Ring kam hajan try ba in Shaka krong lamong jong mi Min hin min da bang ju kon chi Sulok kum jo Barokela ji Sute em ya Roya Min hin min da Min hin min da bang ju kon ji Sulok kum jo Barokela ji Sute em ya Roya ubleya Ya
che la Gesù te ya ro ya ublay ben hin ben ta ben hin den ben ta bom chu kun ji su long kum chu baro che la Gesù te ya ro ya ublay ya ro ya ublay ya ro ya ublay ya ro ya ublay baro che la Gesù te ya ro ya ublay ya ro ya ublay ya ro ya ublay baro che la Gesù te ya ro ya ublay rupa bakaksiar ngamdon kabangadon nga ay hamin agar tengu Jesu Christ ubandang Nazaret to ay cipta sa isin rupa bakaksiar ngamdon kabangadon nga ay agar tengu Jesu Christ ubandang Nazaret tuyeng rinset bat ya ro you try tuyeng rinset bat ya ro you try haker tengu Jesu Christ ubandang Nazaret tuyeng rinset bat ya ro you try tuyeng rinset bat ya ro you try agar tengu Jesu Christ ubandang Nazaret tuyang agar tengu Jesu Christ ubandang Nazaret tuyang kabrom shuvlay sama macam Tungin pendam haga jingluai. Au blay blong pa jingi bahabneng. Utrai chong ka balang balatay ka balang hau mau siang ubas kem. Hau bagi kerdop chong ka dujak da lele kinom la ban pen kelem ya ka. Yang kemat cimiku utrai kini ka janmit ka bakodor. Ban pau kumbangi long ku utrai bi ki bril ki bala du jingkremen lem da day da ka jing syayap ko jong Jesu Christ hello jong ka ding pna bat ngi wan ru ha ka janmit ban yaro ban pendon buram ban sya skor ko bapuli ne ka ktin jam ko trai bi ban yo asnyo ban kan mau kendiang gi kamba gi bakrau i kamba ko trai bi ki bom don manu manuru balak ban le rei tang mambi hi ban pen kia igi bapang bat igi basitom ban plino igi kmat chung ki bamatla ban pen imru tribe igi tek balade ban yap no ku tribe klem ke jingkremen ban let kmi igi long ying ke long sem je ke baduk bat ke bakerdu ban ya syamru bat ka hima ka baklain bor tang de ki dak chung ke jing isen ai jomi bat hang ta ban job ye ka perthai ku tribe Baban junga wan kemi yang iru, segini kilom ke beit ke lom ke beitenat, kilom ke melekar ku kerpangku terayu bah, ban jit yalah jangka balangku kenrat bah, dekat jing yalap juga gospel, buai ru kemensiam ke bakodor, tiba pediang imeku terabi,
kinyo mat iki jiki jingkerku jong ga jing im bat ke ban sawan ru iwan ga mat jong ga janmi ru trabi ban sha skor ga kubon ga tin chame ko tra syakri jame dan e ku kenrat ba bat nga pa hukum ni ko mangalong ko kenrat i bun sin hapening gi jing yale ko trai ban yo i bo syaitan bat ka pop ilalan shop ko trai ke babon ki mensim ke bakodor ikun ki jame ko trai ba ke imlang ka salang ko ribat ka jaj penriu ki balamat ko trai ki jing yale ki balamat iki jing jinjar ki balamat iki jing tang jong ne ka jing im bat ka ni ka por syakriru trai bi ulama sibon ki jing e jong ne ka jing im renga aingo me ko trai ha ka numa ka klimat ka bau yen ha ka ne ka jaka ka bakentang mem jupen kerdu elo jong syakri ko trai bi bat ka jing pen pasiau ka jong men sim ba ko chame ka ya pen long nga ko trai bi kum ne ka mangalong bat nga yen ni ko trai ban penrit yeladi ban pendem pat yeladi secisin kena ka met ka balanyu ne ko trai baba kini ki syakri ki jame ka badan ha kena ka ying mani nadu ke baret hadu ke balas teman ko trai bi ki long kemi ki long pagi kon samla ki hep ke baret ko trai bi ki badan sibon ki jingpang bat ki jing sitom yen ha kena ka ski ko kan rabi ban sha da ka mon snyo ba ya ka jing kta i ka jing kta jam ka chame ka jing kta jong ka jing pen kia ka chame bat kumta trai bi bangin lek mi lek pai nang ni ki brio ke bali pen yesuk bat me kain to kar khuru ikan ka jing rakhe ka bakar pang jong ka balang hari kasi bat jain kia ka KGP assembly hi barok ka wei nakam jakin ki atli ki hospital ki bangi kum ka balang ko trai bi melatun rong hagi terpeng ki batalot jong ka balang ban wat ki la jingrap ban penjam iki jingpang ki jing sitom jangan ka pertai men subha ban kerku kerpang iki iru akan ka por bakat mengidangkan mahawi kini ki jingjia ke bakrau lembaga jingdon juga ki atli ki hospital men airu hangi ka mon ka balai lui ban yeng ban yarap ban kersan ban pentelun seprang ko trai ye ki selentem juga ki hospital sio ko trai jing duai jang unong pop lemah kini barok ngipahan gerpat kuno trai bo unong pen im jengi Jesus Christ mentah seduk ki bom jukuru amen ka borambat ka chiro yang aisu blaze hagane ka chingaseng ka bakodor bola penla ingi banedon katni hagane ka ying ka bakentang na ka menta ban syakri ban pendon buram ban rakhilang bat ka balang hi barok ka wei hari khasi bat jaintia ya kena ke sengi kerpang ke bala tip kum ke hospital sandi iteman besan yes pawai bala priyai kena ke jing syukri ki wei pat ki noyalam jangka balang ki pastor pada ada kimla banyak don kat lembat ni iteman besan baru jangka balang ki rangba jangka balang ki noyalam jangka jingeseng kentai ki noyalam jangka jingeseng samla bat ki wei pat ru ki prabengai bi ki balak banyak don nak dengan jingeseng rengkat lembat ibahaying jongai bayawan rengkat lembat nga nakam dengan jing syukri ngawan ra ke jing ai ku ble ke bakerpang ye pi ke keteng ke batiang bat ke badon bor ke jong utra ba unong pen im jong yu Jesus Christ kene kalong gasin ke baar ke bala ngayeng hang ni bat ai ban sam ku kubur negak chin ke jong ble bat ngas nyokit ram sikade ye Reverend GS Umwi ibala khat yang asa cisin pat hakan ke ski ke bakerpang ngadangkan mau bin ni ke kubon ke chin ke chong blai ke banglayo ban ya slok hakatu ke jingeseng ke bangamsem lakan mau syu ke tarik bat Islam nama kala slame lakan mau ke jing kendu bat ke we ke long kemi hang tu hagi jugi ro jung ki ben ki ba pisong lakan mau ru iki jaka ba pi ai ba menga hadin ke jingeseng bahkan ni ke poru akan dekat janbit ngasode ban ai ku blai kerpang ye pastor jang pi ibala khat biang yang asyik dekat jingeseng bat menta ma iru idon ya ka kubor ban yasa ma ka wei pat ki balang ki badon hang ni hasro chilong ngaru ha ka por bangadang long sisin
Hagasin ka banangkong kumusunya sip skatri jong ka sangpung presbytery. Ngalakhat yay pastor jong pi. Balong kum resource person. Nakam taginong hikay jong ka Sunday school. Pada ka takapor ngan ye tu ye pi ka pepa ka bay pastor ila sam. Ila ay hapadeng jong i. Kijing slap, kijing kentu, kijing kenpam. Kijing penklan jong i yang i. Banyakit iga kam ka jong blay. Ngadang penkan mau i menin menmit. Ya kata ka jingwan jong i syengi. Bat me iru ikan mau ba hagada kapor. Along sunya subsecretary jong ka presbytery. Bat i reverend ti khar long subsecretary. Bat makiru kia i kia ju kia dan. Nadu kapor ba maki kidang ya puli. Bat ngalaong yo pastor jong pi. Pi bu yang asa tisien hakane kesngi. Long ready bangan bu biang ya pi. Ngin ya siu keliang mar keliang. Diki program banya sam yo kubor naga kecien ke chong blay. Ngilai adon haga ministry kumgi pastor bat habai temen besan ni kelinga ya jakatrai nama ilapoi satay ceka balang kemi jong ka district jongi temen besan ni es pawa gidan ki bahaying jong iyang te ngasnyo i ban ya tu ipi ngidon syaken dong na so chlong hagi kaput jong ka asam bayi penyaklat yang i da kawa kupli bat ki balang ki bangi yapet hangte haki jaka jong ka sangpung presbytery hau put usam jong ka kidang donru hangte hapo asam ki balang ki basya sitom ki bodon ki por ngakan mau bin pa bin ban pelong jinga seng kumni khamtam ki jinga seng pastorate bat ki jinga seng district ngi haban ya kendu ya ki wei pat ki nong yalam jong ka to ka time wala di ki dei ki brew ki babat perking ya ka riti ya ka dosto jong ki res nyu i ban ya tu ya pi ki wei pat ki balang ki syak khang tala re ka ying mani jong ka balang jongi kam sim lamat ya ka taga jingyale ngakarpat ipi nama kata banduai kerpang yang i ki pastor ngaladan life away tiligi senam maka ministry ban ngasneu tu baka por kala-kala kaya baro kala-kala ngamlak ban klet igi por bengi hat kejat lai kenta sau kenta bat wat haduk menta ka mission field ka bangidang susim menha usnam baladep ngidang ha ban yat kejat iki riat ki becor kai sikenta sau peu minit dangi ki senrang bat ka balang ka bangape ka bakmi ya kata ka kenhun ka badon tangkin non Christian kata ka balang gede ka balang ka badangrit ka badon tanglai spa arpulai ngut ki kun jong ka balang reng isim ya kata ka kabu namang snow tu bakata ka area ka don kami ka jingalap ngayeng hang ni kemat jong pi kum ka balang ru ban ra e jing ai ku blei na ka KGP snot mingi ku muskatri ku bagas snot kala penkit ngadang kan mau gitu gisnam ki bagas snot jong pi ka bamenta kin riu tuli ki presbytery kidang ya don ngili ya don menta haki syatri jong ka assembly ngadang su ino ai ka kam jong skatri jong ka assembly hausnam araja arpolai ban ngasneu kemen ban yo i baki nong yalam jong ka snot ka KGP snot pedeng ru ia don menta-menta hangte haka KGP assembly ngawan rak kerpangru ia kecing ai ku blei na kaying jonga na ilok ibadon menta hangte haka hati nagi kun iwe hang ni slong batru iki arngut ki kun ke badon haying haka jing sisiau kun cenrang ngakwai uban ya but rengkat lembat nga hanrei nama udon katokat niki program haka pol janmit umla suban ya but bat nga ngasuh tenat banwan hang ni ka balang apok se nama kasuk ban hia nang tena sharing nang tena mau blei ban ong semokar chajayau satesha mauyong ngahaban mi prabajim step wada ka sondiru rehang ni sum tangken diet ngalak poi ngalak like ya ka wei ni ki jing tenum jong ka jing im haso slong pat kata ka de ka traffic jam masusun ban yo iru iki babun ki prabangai ki baladei ban ya be syaga jingeseng haso chlong lagi kenta tang na kadau ke traffic jam
kejuk kala-kala. Renga sukaman manu ipat bagi kubur na kecil ke congblay, ke bagi jiak snew na kapur sa kapur. Lapan pauru yaki hakanika juk start jong kanika juk ke jongi, bat ngila ru banyo yaki na ying. Kanika day kaway ni kisngi kerpang jong ke KGP Assembly, ya kabalabu kerpang hakatayo kabalay jong unu benai June, jong usnem arhajar arpusan. Day na jingalang jong ke KGP Assembly kabampat Islam hausnem arhajar katnyo hangti sok rengkam balarai ban pelong ya ke jurak ya ke bakerpang ya ke nika sngi nakam taki atli ki hospital jong ke KGP Assembly kata kadai ke Dr. H. Gordon Roberts Hospital kebadan hangti hajayau bat kumjuru ya ke Dr. Norman Tunnel kabadan hangtei hajuai. Kajurak he ya kani kasni kerpang kadon hakai gi jingtmu. Wala da omshim la proy way alai lani bon teliki benta daga KGP Assembly. Hanre habalashim kat ya kani karai ban rokhe kerpang ya kani kasni. Baro nangi kamtam mapigi kon joka balang. Kibu jodan hajan joka Gordon Robert Hospital. Kumbangayo asneur balapan mana mentan naga jingpan mana, yaki jingkersaan jang pitip kambahai ke hospital. Ijing temu nama kata habalabu, bandrakhe ya kani kesni kerpang kalong, nganyau tang kendiat kat kum gijing siam jang. Kabanengkong, kalong ban kan mau buram ya kajing ais neu baha bakodor Kajing ai kaba yubi jong ka balang kemi na riwels. Ya ka bala pa iki missionary doctor ban wantre hangni hari kasi bat join dia. Bat hak da kapor. La penyeng iki niki antli ki hospital ka we haslong bat ka we hajwai. Bat nganut ban ong kumbala tho hak pateng kristan haus nam cija kendai spa kendai bu kendai. Ya kabala thok dekat kecil nang way, degi kulam ksia jongi missionary, la thok ikini ki dakum ni. The mother's blood run through the daughter's veins. Kasnam jongka kemi, kalahir hakitit senam jongka kun. Kabamut kabalang hang ni har kesibat janji. Ki bala le deki missionary, nadu utamas jun, ki medical missionary. Kinong tre sorkar hakat kapor hapok ka jingsin syahar nang te nari bilat kalawan ra ru ya ka jingkerku ya kini ki rilum ki badang don ya ka jinan kam ka bakrau kabar ban ken mau buram ya ka jing sekuri ki medical missionary ne kita ki doktor ki bawan riwils ki doktor ki nurse ki bawan ban seng ya kini ki antli ki hospital Kiba bona pingangit pelatip kamtam ya ke Dr. Gordon Roberts keba dangha kini gisnem keladap shispa tali gisnem naduk bala seng ya ka ban kenmau burami kita baru ke bala don keti bantai kini ki hospital kata naduk ki seng balang baper kiba nadon na riwils ki seng balang kiba don na Germany bat kum juru niki bos sorkar kabamut ka bos sorkar pareng batru ka sorkar India hadin haba ka sorkar India lani ka sorkar pareng kala mi no dari India hadin juga jinglai loy ka sorkar India kamshim la pelengkot igi kecil jong ka jingerap ban ken mau buram ya ka jing sakri jong ki nong tre ki balalek no nang ka pertai kalong ka jing temu jong ka jing rakhi Bat iki to ki badang im ki bam sum lala su bantrei hoi kamtam na ka benta gitu ki badang don ha ka jing sakuri hadu kini ki sngi ki bamenta ban support iki ying ki sam jongki namar umdei tang ha ki atli ki hospital andai ki don ki outreach sabar lamba ki nursing school no ha ka nursing school lani ki rural health center ki bala seng nadu ko po jongki missionary ban kan mau bakan don ke jingduai ke bakerpang ke bapteng bat ngan ban biang ini kentin ban don ke jingduai ke bakerpang ke bapteng bat ke bayai ne ke banta ke jing yai bet
nangam da ka jing pen klain bat ka jing la jong ki hospital ban ai ka jing sakri segitu ke badan kam dang ho usnam arhajar arpulai ke Dr. H. Gordon Robert Hospital ka ai ka jing sakri ki outpatient sau puwe hajar tam tang ho usnam aja arpulai nang ta yaki inpatient pat hadu khat lai hajar kendai spa san pusan ngut kamlong ka kam kabarit balale dikini ke hospital kabangila ban le ru kadon kabakum kene gesngi physically kabangile menta kabangayo snyo ba pilapan mana kade ka jingkersan ba ka jingyarap kini ke hospital ki yeng ka to kapor da ka jingkersan jogi parabangai kabalang kabadang lung oi da kersan ru da kabalang temina riwils bat hadu ki bos sorkar ko mangalong Andrei ka bentah ka badang sa galong ka jonga bat ka jongpi namala idan kambanang penbahas susu ya ka hospital ka bana sulong bat ya ka te ka badan hang te hajuai ru kini ki hospital kimpat ya deidur setia bat ki wei pat ki hospital ki badan hari India wala da ki dei ki hospital ki bala rim dan iwat hang dia hasul sulong ru kilamat ru iki jing bat ki jing ki jing tenju kadan ki jing ki bala mat da Dr. H. Gordon Robert Hospital bat ngimla ban klub house nam arajai wei ba Dr. Norman Tunnel Hospital kalamat ya ka jing pulu ding ka bacur kai siteng da ka hospital kala du no kitu ki private word ke bala isna da ki missionary jongi na riwels kitu ki kamera ba ya ki khon janga baro lai ngut la pen kha ya ki ba la pen thia ya ki ha kitu ki jaka ngamla ban klet lai no yu khon khat du ubala pen kha bat pen thia no ha ka hospital ka jaka ka hospital ka batmai henry umshim la ne bat ngi ula khlat no na ka perthai tang hadin nyau kenta henry ki lai ngut ki bala pen thia ha ka hospital ka bala plu no hiasan rengkat bat ngi mentah ban sekiru yo blai kijing ke bikin ke hospital ki biya kendu bilong kijing ki bakra sakendiat hagan ga janmi ke Dr. Norman Gordon Robert Hospital hajayau la penkela kertenge kana kapor sekapor han rengim la ban klet yo Dr. H. Gordon Roberts ke Dr. Norman Tunnel Hospital ka badana ulum marsi liang bat utu ulum ba ka Thomas Jones Sinat College ka yeng hang te hajwai nginom la ban klet yaki bat kari bat ka jait benriu ki burom yaki namar kila ai bat kila no senyang sikade sikanika pateng benriu iba khadu bat ibantai badan kam hakani kapur bangin la ban kan mau kolong habala seng ya ka Dr. H. Gordon Robert Hospital habala sedang nadu usnam kat kendai spa kat pra bar habakala sedang ban ai ka jing sukri nadu ka arpo atri ubnai mas jong usnam kat kendai spa arpo sedang tang sau peu jing tia menta kalayar kinong tre menta ki dan san spa ripu saungut ki doktor hadu kitu ki batrei hagi kam ki baret hang te hospital san spa ribu saungut ki badan haki copat ki jaka rural health center ki dang bun sapule ma pi hak report jong KGP assembly ka balang sudap chen hang te hasu tengah aswa jong ka jing te kini ki atli ki hospital ngiken mau ben ya ka jing tre si tom jong ki doktor banyak tengku bat kan ka judgment real jong ni ngakan mau yo Thomas John kumno kito ki missionary kan thai ki akan du bat kan ka balang jongi bat kini ka judgment real jongi bat kumno ha bakila yalap yo gospel peleng hadu kat ni kala pen keladur ya ka ri jongi kila don ka jingno asnyang ka bakrau hadu kata-kata kendiat ha ka bakum kan ka por habangila yo asnyau
bakum ke KHP assembly hi dang hakini ki kendiat snem kala bu ikan ke ski banlong ke ski ke bakar pang ki don si bun ki daw ki bala pelong ya ka bat nginum la ban sukren klem ka sneu tu syai ke dari ki jington kam jong ki atli ki hospital ki challenges ki bala mat hang teh Dr. H ko don Robert hospital ki long ki babun ngidon kami ki doktor ki betebet ngidon kami ke governing board ke basurhem ngidon kami ki nong mikmat na kaliang jong ki nong sensal jongi lani na kaliang jong ki choke batre igi kamain ngidon kami ki demokrats banyarap ingi bat ngasnyongu yo belai kum kabalang ngila penmi sibun bat kalala ban yeng halaki jong ki kejat laingut nyaki cuki doktor kiba mensua melak ban klet yo Dr. Roberts, Dr. Hughes, Dr. Griffith lala ka jong ka sap at ka talent kim simyo isu ya kan dia jaka kumba kalong menta ngabu hapi na bagata ya ka jingkat kli papin sneo bah ban ya no senyang sikini ki hospital mentai ke Dr. H ke Don Robert Hospital adi ngejing dap ci spa snem lanang tei penhe susu habala rai bantai ya ke hospital annex bat ngisneu kemen na margata bahkan ni kala sedang banyeng dang akini ki benaing gi hak ban sneu buram ya ke solka bi jongi bau chief minister angkat barga kenhun chongu ki wan se tei so hospital ban lei ai ya ke song bisa ke ba alkulur tengka bat ki ong ba pila ban pendon kam hakanu kanu ka benta lani na ka benta kanu ka jing temu ban nginge scam ba kalong ka jirap ka bahajan bangin la ban pendet ka hospital annex hang tei hajuairu hakan nomen channel lanang tei ki tu ki benta ki bala jot ki bala pra ki bala pelu chief minister ba ka kenhun songu dah hakini ki benai ki bala det ulawan ban ai ka ju ka song pisa bangidap de ka jing snyongu lok bi na lor kini ki jingtre ke bakum kini kum ki unit ke badana po jong ka KGP assembly ka bamut ka KGP senat mingi ka KGP senat set ngi bat ka KGP senat pedeng ngi don ru laki we deki we pat ki jat jing sekri ke biad rim bat kini ki kam hospital ki kam jiarap ki kam le isnai ki kam jing penkhia ka senat jongi ka KGP senat mingi ka khmi ru iki weipat ki kenja jingyarap habang yo i bagi khon jang ka balang kilang ngop hasibon ki jing sniu ki jing hele ki long ying ki bala jot ki bala pra na ka dau jang ka jing kelam jong ki ta ki nongkit ki nongba jang ka ying ki bala ngop ha ka jingdi ki ba pun buai kum ka kiat bat udrox ngila seng ya ka breakthrough center hakli jorsi pat ngan ya tu ya pi hagini ki sngi ki ba Monday Tuesday la ne Wednesday nasno kemen bang yelio ban wanra yo we ni ki ba haying chongi ubadah ki rata arbuwe arpo asnam nangte na Calcutta banbu hangte hak rehabilitation hak literacy nakadaw chong ka jingdi drugs pat ka ying chongi kala mat ya ka jing tinju ka bachur kai iwe ni gilong ying jingi beton jengai na sangpung ifun yang iwan ya kendu bat ngasneu tu basi sen baka jingjau umat jong ka kemi kala don wat haki surok haki lenti sinong ban ya kendu iki wepat ki belang light na kataga jing syakta kam desu ke kis ke besuk ban ya keren hayi ngiha ban wa jing yarap ka khat ngia sa ka ka jong ka ya ka baga sinot kala seng bat ngan ya tu ya pi ka jingmi pat ka long bahadin beki chuki khon jong ka balang lani ki khon jong ka than janti jongi ki bomde na ka niam kristan ru habaki mi nang te 70% kimi rengkat lembat ka jingjob dah gini ki sngi gini ki snam ka lek no khasan hadu ka lai peu tarik jong benai April jong snam alja alpo saw ngalayo balia don menta bat ka we ni ki program jong kata ka center ka detoxification program bali harap iki to ke balayo ajiki kai bakin long ki bayai ne
Ublen kerkuingi kena janmit ka bayok sneu kendiat. Ye gini ke AKA ke ba kum ka balang bat ka KGP assembly hi kala dan jing tumu. Ban ka kwa ban penkut de gini kentin. Ka ni ka de ka jing yo i jong kita ki breu ki bala IT ialah ka jong ka jingim. Ka ni ka de ka vision ka ba klantam. Ban yo i ka jingjot ka jingpra ka jingpang ka jingsitam. Ban seng igi hospital, ban yarap igi cok ba don haki jingmelian ke basliu. Kamde ga jing yo i ka ba kenjar ngai. Nama ka tanga khat i pikum ki parab ngai bi. Ban long ki nong kersan. Habari bat haba pau kumju. Ublen kor khuingi lamba ini jing slok i balengkot. Ngadan tang kendiat ka kubor ngai ka janmit. Ban ya slok na ka tien ka jongblei. Akan mau ka sien ka banengkong. Kajinya selok hang ni ka balang apok sek kalong. Ya gitu kinongra ya utu breu. Ubala yap siliang. Bala penkiu una jrong tenum. Ban penhiar yu hak mat jong Jisu. Namar baga kamrah ka bau Jisu dan. Nom yo su ban penrung nang ni na jingkang. Kala kap ngia Namar kata ka pateng ban riu ka bau Jisu dan. Kalau yo i ya ka jingkala ka bakrau dagi kamba jong Jisu. Kim sim kami lenti bakan wanda ka wei pat ka jingjia hakata ka pateng benriu. Kat ka baka himarom kale kat ka baka bol sarkar kale kat ka baka niam Judaism kale kisu pediang baik. Ubadok uyai sa ubadok Ubam dan jikermen lo badan ke jingpang ke jing sitam dan balik senai. Ubarius pak unang yo ya kabor. Bat kata ka de ka pateng ka baong. Ba might is right. Ang reha bau Jisu. Lengkat lembat ka kenhun ki sendahan jong u. Ki bola jit na pedeng ki bom don bor, ki bom don qualification ru. Ule iki kamba. Ikan mau ne mucau bala penhiar nang te na telum. Habaulah yo ia ka jimpen kia ka jong Jisu. Kata ka dei ka por ka bala penken mau yang i sisin keski. Bal hagan ka janmit pat ngasot iko kubor ka balengkot. Nagi kitab ka gospel kat kumu Lukas. Kelnong ka bakat pra. Iba jos ipun sengah hagan kisngi. Ngang bajos nga skip pelat ka jingmut ciperkat ngampat long stick te ngan keren na kuno ka benta puli na kuno ka benta ka badai sepang ka jing penkia kalak biang belai sibun bajos kala puli ka benta menne ku belai sibun ya ka praise and worship team ru ka bala ya lamingi ban wai ka jingruai ka baong ka rupa bat ka ksier ngamdon hanre ka bangadon ngan ayami Barang ketengah jong Jisu, tu yai, ki kam dia abstol, kelnong kebalai, tangken dia sengi hadirin jong ka Pentecost, lependai, dia kata ka kubor, hau tau beriu ubedeko. Lukas katpra, lai pusan ter ka ya tu yengi, dia kata ka kana siap hang uweu beriu, bau tau beriu dei Bartimaeus. Kala jeru haba kilawan hajan Jericho baweu bamatla ulsong haru lenti udah makiaru haba ulayo asneuti bau pat ba uyai like ula keli ayu kane kala banlong cikli tu Jisu bana Nazaret udang ya nang ni je ula kang udang ko Jisu ko nu David tu isne yang Jika kita bayar sesuatu, kilas neng yu buun ngabjar. Henry ulak terpat jam kamtam penban. Kukunu David tu isen yang kena aku bor pilak banyak senyawa kaman kepor. Keladon haki YouTube channel haki jaikin ke baper. Hereng asnyawa tu keladon gawe aku bor kabangi nyempat simlapen kenmau. Nyimpat sim lepenkan mau ya kabalang hari kasih bat janji bat kata kadeh kabalong personal kabalong yang abat ya pi habangi ya ni iman gaski
kum gi khon Kristan habang alasot ikan ke bentan ke gospel kat kumu Lukas cak ngan yatu kendiat ikan ke testimoni usnem arajar arpe usahau hadin bangla ya usnem arajar pulai ban keren nak benta ke kitab jong ke saham hausnem arajar arpe usahau ngaladai ban yasai baru belai ban keren ya ka kubor borok jisnam hanglu terangan pelisong nongrem baru belai ula ai nga kubur ka banengkong na gospel ka jong Lukas ngaha ban kenti sekte sek kitab ki kamja apostol bat boro ar kini ki kenta kitab kidei ki nongrim jong kijingya selok baro jisnam hausnam arhajar busau ngalaha ban teng nama ki don ar teliki kitab hadu usnam arhaja bosan bat ki don kini kijing sica ki bakta ia kata jengmut berkat hakini ki snam jong kijing sekri ba mangabat mapi ngidai ban tip pai ba Lukas deu Kristan deu Jiu deu bala pediang ya Jisu baru ngitip udai Jiu gentle dei tang mo niki nong po Bible badai gentle kita gilai bo kendai ngut ki wepat ki dei ki Jiu Lukas na lor bo dei gentle ubala nang ubala start ulong ru tangmu doktor ubala tho iki daksir hak kitab ke kecin ke jong blai ka song tra ju ka de na Antioch ka we niki nong ba he hang tei Hasiria kene ka snong ka don jingmut ba nama la ai kerteng nongkong iki nong but jong Jisu daga kerteng Kristan kane kalong tangga jingpen kenma na lor bau dei gentle na lor bau mi dekat snong ka badonam ka basneu tenat ulong briu besat ude wei ni ki doktor baki briu ki buram wat kalong ying jong Jisu ka jukhat ya ying ban sumar ya ki ude family doctor jang ka ying ka jong Jisu na lor bau ulong doktor ulong ru unong wat jingtip habolo I kata kanhun ka batmai ka balaya lap ya kata ka jingpel im ga jong Jisu habo ulatip sepang Jisu nama umpat dia kendu menoru bat Jisu han habo yo I ka jing ya jong kata ka khana ka bajor ka balakta ya kata ka peteng benriu wat jingtip hamdia bat sneu tenat ban ya tu ingi ya kata ka janbit dei ma ubalatho yiki atel ki kitab haga kecin ke chong blai mdei bo udei bala jit banto kitab Bible henre haba ula kelah Kristan kadon ke we kadau umla ban yalap daga kecin le jong ulong obat lun ban kren kum bayalap kitu ki nong yalap haga doka por hasurok kum ki apostol bat ki wepat sneu don lat ban yeng tik kum Moses ubaya sait bat ubelai hadu bal hak banjit yu oron bade ka de kapor ni tu ifi upendon kamno dau kulom banto bat pitip ne em ban nadu ka de kapor ka jing start jong ka pertai kala long sebapalat bakim ju tho ya ka no klem de pensisha klem da le ya ka research bar ude Lukas ubala le ya ka research ke badan kame bat kadai ka khana pateng jong ka jingpuli ka ktin ka chong blai dagi start Bible hadin habut sneu tenat ubantip bahabolat ho ya kani ka kitab ka gospel ka jong Lukas bat kitab ki kam ja apostol utho tang na kam ja ka we ka daw sim address ka nungo ka balang Henry address so well brio pulema pi ke gospel Lukas pada ke gospel ke kitab ki kamja apostol utho so Theophilus ubadai we ni kinong ya sai aina ka kapor ban pensisha nama bahaka ka kapor ya upol la kemno la de ban pensi tombat penyap yu balaha ban ai ki sabut hakmat jong ka ying bishar Theophilus subahok siam ni kini ki jingtho Yang haying bishar
nama kani ka kitab ka banengkong ka bangatho kalong ban yatu yo nangseng jong kani ka kenhun jong kani ka balang pat kani ka kitab ka babut pat kalong ban prinsisya ba ula don nong yelap uba krautam jong ka balang ubala pensitam benya ka balang balung kau deusol ubala khat adin upol ubah hakapur ba mau dang don hakik kejat jong kamalio umi nangkai na kahimarom banlek penduk no ia ka balang kesan banlek penyap igi kun kesan na kadagapor igi senran bat igi nongbut jongki hanreha Damaskus ka jingjia ka basak jingkan mau kala pelong yu ban yeng na ka menca ka balang kunong kumunong ya lap ba krau jongkan ulukas kumu evangelis ulong nama ka tau nong ya lap jong ka gospel hagadur jong ka jingtho kabala bu renti bat kam krau ru ban ya kabala tho do Matius ya kabala tho do Markus ya kabala tho do Yohanes balada pin duel lagi jogi jingtho kamtam ya karukom bala tho sapang ka jingkha ka incarnation ka jingkha yo Jisu pin yo i bau deu nong wa jingtip ubakrau lok bi ku mangalapan kan mau klem tho siki gentle u klem tho siki jiu u klem tho sakanu ka balang reu tho na ka bantaban yarap ban pelai yo pol na bendi like no hadin to ka jingji hakalosiam habau pol de ban syak ya ka jingpom lani ya ka wailam ban penyap yu nama hagi por bala place ya ka jing igi sabut la pelai yo pol la yo ban yalap biang ban lek ya ka jing lek yalap missionary ka balai ka third missionary journey pada hadin kata la ya thu yengi daga kecil ka chong blai bau pol ru ula syak penyap klem dau haswa bangan ya slok na kecil ka chong blai na kuat ban ya thu yengi ka daga kubur kani ka dei ka por ka bangingin kan mau bah ka por ka jong Lukas ki briu ki kwa ban yo ya ka jing penkia ki sitom sebapalat kan mau ka kiau jong Petrus haba ka sitom udai tamu Lukas uban nuat ban ong ka sitom ayu ka sitom ka met jong ka udai mau bala kadeu ya ka kerteng jong ka perthai ka bangi imentaru kalong thik kum hakat ka por ka jong Lukas ki briu ki mat iki jingpang hakat ka por ki lek sigi lengdo na kam ka jingpang nyang tholi hap le ya kan niam ya ka rukom jong ka jingpen khoi hap but iki hukum jong kan niam Judaism an reha baula wanu Jisu habola le i kamba bal habala trengi ki kamba lagi senran bat ki wepat kinong yalam hatu kam donmu ka kubor na ka benta jongi jer menta nama kata hakane ka janmi iki jat jingpang ki baki doktor ki latip nga persiang ban tho ka banengkong kami ka kanser masin sitom manu udaksi ulami hakamat kanser cisin balapang kanser uprium dan jingkar mensu dia masih dia ban yatu akan dikencan mir dan hakatu kesengi tasdi lahap ban pu ya weu pastor dan ke presbytery jongi ubaladep ban syak pu cisin hakini ki belai ubaladep hangte ha Apollo hospital hakati an rei kawan biang kata gajing sitam ban habala keliu pelai gajing sisa bagajing sitam ka balaban hu bat mentau la don hang te ha ka jingsa sumal ha super ke hospital kadai ka kanser we pat pastor jang ka presbytery ke bang sumi isen nya ka presbytery jongi ka presbytery menso dang ha ka ni ka tayo la dangam makla mencisngi la hapu no yo kulong snam jong u na ka dau jang ka jingsi tom ho kulong snam ki chingpang ki pun sebapalan nalor ka baki doktor ki la banjer terteng seusun eru bantip ki don ki cingpang ki bo amsim lala banjer terteng bat kita ki jai cingpang ki long
Kibakta ka bor berkat. Kibakta ka jing shaman sim. Kibriu ki mat ka jingking janor. Kibriu ki makiano aba ki mat ki bakum kita ki jingpang. Ba don na pedeng chongki kim tip briu shu. Ba ki long ki nongpang ki balasya ino. Ki nongpang ki balong helpless. Story ka bakadu ba ka balong ru ka kubo jong ni ka janmin. Habo Jisu la yat ha Jericho tang lai teliki lain. Habal yo sneu yo pai ba ababun da weu breu uba matla. Utau breu ula pertaya ka jing perta ka ba sneu surkai ba uda ongru. Ko Jisu uko nu David. To isen yang mdan bale isen yang bro sikata Jisu. Ula tip na ying hakapor bo uwa sleo ba imei ipagi hemen ki para ki athu ki kamba ki jong Jisu na magi start Bible ki khen ba kane kala ade ka ba khatlu ni ki kamba jong Jisu. Oi ka don ru akal nong la de pin pulih ka gospel Lukas nong ka ba pra hang to le athu bala pen khia yo ba mala in stages arbenta. Penkiak nengkong keliu miyo iu ang ayo kijing kibayat kumupat ba nang ta kelipat habala tak biang yu udau Jisu miyo ibah sile menta ot ngala yo ibah kabamut kadai ka palsi kisenran bagi kam jong ka jing penkiak kidai ban long kidai ban hiar peteng kidai ban hiar peteng balada kita kibadai ban lei kamba kim sim yo kim sim nget kim sim priang ye ka bau Jisu lale kinom la ban le ye ki ban ikan ma hadin jong ka Pentecost hadin ka jingjia ngilada ki ye ka Pentecost dang hagan ka tayo ka baladap hadin jong ka Pentecost la pen khia yo brio ubada ko de kisran Kakubor ka badangsa joga ni ka janmit no Bartimaeus kalong. U Bartimaeus. U bala tip sepanggi kamba ajang u Jisu. Hanrei u bala dei ban yo haga jaga klip mat tang daga jingpai jong ka kmat ka jong u Jisu. An ong biang ya ka sa jisen u breu u bala dei ban yo ya ka jing kia jong u Jisu tang daga jing sawa jong ka daga jing perta ban la dau Jisu la pai shu ula yo jing kia rengan ya tu pi ki wei pat ki kang la yu pat ka bas sneu sun yo Bartimaeus kalong ba kita ki bala kang la yu ki dei ki nong bud ki chong u Jisu dai mangi lok bei hakini ki sngi nganot banong ki balong ka dau ba ki breu ken yoi bau Jisu ulawan seka pertei tang na kamta arteliki dau to seek and to save the lost ban wat ban penem ban pelak iki ke bala jot no kene ka kubur kalalong kubur kebakum kabalang ngidei ban pentemai pat ya ka Bartimaeus usu syong usu kerang usu pendem ya lade hakacing bom yo kadur ayu kata ka percaya ke im o ime tu yo snyo ikran kumno mas ikran ime bar bamja ubar kun ya the snot ya den ki kan ro ja kaying na mau se thu ye me la jong ubar habagi himmen ki kan he dia u snyo thu ban syong na mar tip ka ka dol jong ki andre pat jio snyo ya u Jisu kadang we ga kana hamu tersia sa jingkan mau hadu mentah nadu bangapek ya katu kabalang hamu tersi udan uwei umatla uba kerteng uram ulah kelakestan ka ying tu kelakestan haba ai kerteng ram ka bamut
udah bala kalan akan niam kasih. Nama kia day kisenrop, la ai kating yu uram bat yu wepat ulakon. Kabala jia, unang banyo pisah, kasan tengka kabarim tip. Kat noram san. Utuat dia kasipeu tengka, kasipeu tengka. Udi umpniang haying namar ba imu bu ime ya ko umpniang haying uday uram uba ap ya kata gadukan umpniang ulak banyo pisah hari umat lah ujuyat saying mani man kawai pakawai kajing eseng bat juba kala iki mau kendon jong kaying mani utip hek ya kaben ka bo usong neduk banengkong kawai ka janmi ki kena senong kikit yu na babu uwan kai na kawai ka dong jong ka senong kikit yu udah kali haba kikit yu udah kali ki persiang bantok yu ram ki alam yu kam jungai na kata kikit jong ka ying jong u an lapoi kam serum uram ong ni ka kencien da ka kencien pena jong i hampen jengai rangana loy wat penjengai yang asep ngelacit cip pilakit pentam yang mentah kibek nang ta kiar kisehu ki penihir yo ram baru ong wat jule thok yang umat lah usnyau tu ben namar ngila ban ong ba kata kajing bom yo i jong u kapan lompat ya u baka jengmut ci berkat ki skor jong u kile ya ka double service ki ben bat habo jisu uasnya om tang ya ka jing sawa jong u ba ci mayos anre uasnya uru ya ka jing sawa jong ki nong kang yu ba ci mayos upangai seta baru om uai tau baperta Jisu de manga ko trai mami uban sai siong hakaket jong David isnega namanga tip na imay baka hima ka ba meseng kalong na pom chukut kajingwan jong me kalong banwat ban penim ki belanjot no de manga ubam sim le yo amat ya gajing islay jong na ka pertai lam da mele ko tra ngandu ya gajing em Jisu pai pechu Bartimaeus yo iya gajing long helpless kejebok ka basir kai jangkup ka bu berat mau ni itu ke jangkup ayo asneu jisian badan ke biya tu kana sepang ke jangkup ke butong ke kia palat dikijai ke igi baca kelia berat ya ka kajing sno jong ka pop ka jing imu Bartimaeus kawan ra ya kata kajing snyom mong ulam mong sikat de Bartimaeus kini diberi ke badannya ke jimpang matlakan ya tu ifi lada pilih banyak kini diberi ke bamat nengkong ya ke jingmong suffering ke baki mat kalong so intense ngidon ke bahing jongi bahabang iyo i baka kemat jugi kambit kambiang ngam junut ban kensi ki nama ngasneu tu ngayok sneu gi kubo jong ka Fanny Crosby kawai ni ki missionary de ki jingruai ka ba matla prapeu snem henry ki jingruai ki baka Fanny Crosby ka to bala pentemai de ki sur ki ba sneuon jong ka juk ka bementa kila pen im wat yangi ki bala ban pet de ki kamajongi umong Bartimaeus ngila de ban penkut no ai ga janmin ban yo ilok bi hai ki benta ki bakhat lu namanga la kamslem bakan ka pateng menriu ka bangim ka daptang di ki jumong sudah
ki kot kubur ke bengi puli man gasngi ki ya thu ya ga jingmong ngi im ka ne ka perthai ka bangim la ban mut dor Malaysia ki ne ke barok ki jialong phai se shi ki ying ki sem jong a jong pi ki ying ki pra shi ka de la nuot ban ong bu briu lo mong lot ya thu ya ka ne lok bu briu lo mong lot ka jing long ya bet ka akor ka buram ka tu ka balaji ha ka po jong adam ka fol ka jing hap no jong briu ka ne ka long ka raibi ka pop ka lasle hadu ka bir jong ka jing embryo the ya ka nu ka jing the ha ka pela da ka hot kan mau ka ta ka badon ha ka bir la da kan hot anam la ban pendon kam su ya ka pop ka la hot hadu ka bir ke ki bala ji ha ki kisni hari kasi ba janji kam de ba ka pop ka la slay hadu ka bir jong ki long ying long sem jong i ka jing bom sia ni kam don siu ite ken tang balada don pisah tang balada don pisah lada don pisah double service ke im lang sa lang kala jot ke deu se de ki ai kan tien ngin bu ya kan ka pateng ben riu re kumbang ala ong na basdang kan ka kubor ka long personal yang abat ya pi ban penkot sai nga sa kandian minute ngam sumwan hang ni ban interfere ya ka personal jong pi ma phim tip ka ai gi jingmong jong aro khi dang step nga perkhat ki khun jong aru kila ban mat ya kum kini gi jingmong dang kirata jong ka jinglong samla kadu kam kadu jam ka penmong yaki pas ya ka nong no ka kerdan hari na ka daw jong ka jingle ya ka double service ka balong so intense hagi negi sengi kita ke badai hok ban yo igi kam ki jam kidu ya ka hok ba ya ka bentah le jong hanong kendong jong yang te la kerki ban syai ka sengi na ka daw ka jingbun kam bat kata ga dai ban lek no sabri selengka bat ngan ya thu ya pi kita ke balik dang step sabri selengka ki lek namar bau buleu la kerku ya ki ban syong ha ke ranap lum ban mat ya ka keti jong ka jing sen ai ka jong utrai rai kan thi tang kan diet ha joai kan thi tang kan diet ha so chlong kiu hakal kata lek hang tai ha delhi jeriki ubri ulam monglot ngan penkut nama katahakan kepor lada ngiyit ya ka jing pa ba khoi ngiyo i ba ka dur ka pau tengkreng ba ka ka jing long jong briu menta kala don hakata ka jing kerki ke ba krau baladan bu ika da ka kecin pareng ka extra ordinary emergency bat kani ka jaka ka bangi song misa menta wal da ka dei ha so long kam long save you. It is a disaster area. Kadai ka jaka jong ki jingmong. Reverend SP de kahar hagapor bu dang klan la khlak no long bala kerku. Nama gi kentin gi bu kren Reverend SP de kahar ki ai ban ye kan ka long renjeng. Ji sien hagawei ka anniversary jong ka Bible Society jong ka Sangpung branch Ukraine ki kentin bat usdang de ka kentin nong wei kum ni wong. The most developed of the century is sin. Kabala roy kan ka pateng penrio. Kadai ka pop. Lada ka percaya ka long helpless. Ngidon ya ka jingyo i ka batmai. Ngin le kum noi kan ka jai penrio. Ka percaya ka yai keli sibun ki jingkeli. Henry kam don cubab. Reverend GS Litan Wei niki nong elam joka balang jongi hari kasi bat jain cia
Uwe ni ki pastor jaga sangpung prasring akan mau. Ya ka we ka kencin ka bukren. Bat ka balan ne den ka ne ka jingmot berkat. Uang na ki jingkeli baru ki bakan ka imlang salang ka keli. Ka jubah. Ka don tang ka balang. Ka don tang hanga bat api. Namar hangi ladang imlong kum ki jo ki balakangi opa timias. Ka kencin jing sneu sun ka dap kerangai. Belum kerkuyangi. Amin. Gi aingo yublei namta kani ka kubor ka bublei la ayangi langba usyakri jongu ublei ungkerku hilau jong usyakri ka kam ka baitrei haka sinat haka pastorit ka jong I pat haka balang ro ai nangla bat pendep iki kam ka bublei la pensiat ai ni aingo ya ki jingtip bangin yo namta kini ki hospital ki bilang ka wain ka benta ka jing sekri ka jongi yo blai in panwai kini ka jing sekri ka jongi blai dagi bangi ruai ka jing ruai ka balai spa lai pulai jisu ba it yanga syadem jong mi kan her kat bajing slay kirisa baki eryong ba kibe rimame atray nga hado bandalay siliang syaka jakare yalam nga mensemro jongaro tupdiang barok kiniki dekot barok sautli pat haden jo kaniki jingruai nga kerpat ye temen besan Bias Kharpuri bin Duwai bau belai un kerku ikan ka kubor bau belai ai lang bau sekri but in Duwai ru namta kini ke hospital but in ai ru ia kejing kerku penuai kejing ruai ke balai spa lai po lai
Ublay ukpa jiwam leng kat no ngidap laga jing kemen ka kraw trai mengiyo menyaseng lang ka kerteng ka ba im ka jame trai pamelong unong penkhia wa kraw tam te trai hakipor arajas nam ki ba mensua ban medang long uju mentaru trai naman melong ublay ba menin blay ba menta blay sigi pam cokot Ayo ime try. Nak benda ki missionary ki bayi ki jongi try. Ki belas sengi kini atli ki hospital. Hang ne hakirium kasih bacan dia. Kalau long ke jingger ku nak benda ki babon dia try. Pan ai ke jing pen kia ki men. Pat kum juru ke jing pen kia ki men sem. Kadang ya ki sengi ki por try. Ia kenduk si bon ke jing hak jing dei jongki pat ka jing sumar ba ka juk ka mentah don kam te try ya ka jing kershan ke jongi wei te try balak ban pen kraw ya ka buram ku jome len ba ka ni ka mati ka baki missionary kila bu apdeng jongi men kerku ya kinong try iway try bagian ai om tangi gajing pen kia ya gitu ki papang lekin ai ru ya me te try baki brio ki bon kia akin ki hospital ki jongi kini ho gajing kia om tang aga men kini ho ru gajing kia ki men sim ki jongi try what ai ngi bengin long kita Kiba kanglat ya me te try kumba ki senran ki kanglat yo Bartimayus manya kendo bat me bon te try kiba matla ha ka jing matla ka ba kenjaman sem kiba empat sim lai tho bat pediang ya me try yarap yang i te try bangila ban ya lam ki kumba tu ki saut kira ya ka krong hakmat jome da pa penpai ya ka yeng ka ba me medan Ngin ya try lang nakabenta ka kam ko jame try. Hakani ka pateng ka bakum kan ya try. Hakaba try ki barok lay ya ila ya kenrang kim ya be chu try. Ngi kerpat ya me try len ba kan ka kubor ba usyakri jame lawan ra pedeng jong. Kan dalong ka jingker ku nakabenta jong ide try. Pangiru ngin long om tang ki mission di ki ba mi nang ni kari jong iban lech ki wei pa ki jaka. Mangha ka yeng ka jong aban mangiru tra ngilong ki missionary haki caka ka mangitre kita haki caka pangi pule ngin kring ki babon ki men siam sa kaching pene ai ka jame ta try
ai men kar khu shakri jame bola wala pedeng jongi bola ra na kan ko khubor de to ai ka bon ka khet jame baka ni ka khubor kan shong dap karai ki donot ke men siet ki trai bagin im na ka mata jame kar khu ka yang ka sem jung u ka kam bo trai ka jing shakri bo ai bola ban kring bo bon ki men sim ki ba kodor ban khlanye ka jing ngai ki jong ki pedeng jong ne ka padeng ka bom ka ni ka bawai no pelai ingi de ke jingker khu ba batam ke jong ne to ai ba ke jing ai ke jong Jesus Kristus trai ke jing ai ba ublei pa lam ke Jesus lo ba thiang ma sim khoi kin lai ho wei kin shong dap kar hai hangi wei pe wei kom jo ro ki re khoi ki re ngai ki be seng lang ke teng ka ba yem jong me hakan ka ri ba ka leng sat la ka ba thai menta ki bam chukut ru amen.